Narum payu neoskum ka channel nam daki padba ka briu neotar. Katkumi khobor boleh alum umentri ramba jong ka jella konrat ki sangma hakasim thau ding ulapan bana ba un pelat nyo ya ka installment ka ba jong ka post matric scholarship kata hak at khundai trik jong nai wing kata la shai ga singi cheki samla pule jong ka jella ulapan tip ru bakan simpor kumba hadu lai singi haki singi long tray bakan ni ka pisa kan pa ka account jong ki samla pule katkum ko jing ong jong u palat nyopo hajar ngut ki samla puli ki yo yakani ka scholarship ka bajan kot kumba shis pa lai folklore tengka kumbala kular shapi baro bamentaw snem ngan shimkhia ban pentikna baka pista scholarship la palat hashwa ka christmas kumta ngan le kata ulong umentri ramba ulapan pau bakani kan yarap bahai ki samla puli haki babun kiliang habakit bakit ruyang ru ya baro na ka benta ka lawai jongki ulapan kot yakani ka kerwa